Menta kesingi ka arterik uleber aja apen rio ke Indian Air Force bat ki bor jangka district East Khasi Hills kila penlong ya kecingi kai ki samla ha ka bayade bar ka yok kam yo jam hapo ka ken hon chi pai sun jangkari India ha ka ba palat spangut ki samla kila wan banya shembenta ke deputy commissioner ke East Khasi Hills ke kong RM kurba kal ong bayakum kani kecingi kai la sedang man penlong man la usnam usnam aja arpulai nadu kate kapor hadu menta kila don san spangut ki samla ki balarung hakika Cipai ke Deputy Commissioner Kalayathu Badang Shen Lai Spangut Kisamla Kila Yorung Syaka Kenhun Cipai BSF Bat Keni Kalong Kecing Kemen ke Bakrau Bat Kibor ke District Namar Kisamla Kila Misha Kaman Ban Ai Kecing Syakri Yala ke Jongkeri ke DCH Kalaong Na Kaleng Jengka Shimet Kadap Da Kecing Kemen Bagi Samla Kila Misha Kaman Ban Menta Kesengiru Palat Spangut Kila Wan Banya Shimenta Henry Menta Kesengi Kibawan Buan Kikmi Kikpa Lesi Kadena Kadau Bagi Kun Kidanglong Exam Kala tui ki kun samla pakin shem ya kani ka kabu manrung ha kini ki kam ni kani ka program kalong man laga sinem ban na kaling ka district administration ngila sedang ya kani na do arhajar pulai badak na do ko to ko por do menta ngila yo kumba sanspa tam ki khana ki bla join ya ka army na ka agnivir but men hakane lai spangut ki join ya ka BSF tikane kalong ka ek jing kemen nam ta ka district hibar ko wai na marba ki yate baro ba ka jing kerdo kam ki khana but ka bokordor hi kalong ba na marba ki khana jungi ki lawan chakmat ban shim benta ban surf ya ka nation lane ban train nam ta ka jing ya da jong gari ka ni kalong ka ek bas tanat haka jing im janga ka jing sngo janga hi shimet na marba ngasngo bangi bar khoi ki long kami ngi ong ba ngi ai ka ta jing kai ki kon mo service to god service to man kan no ka jing ka kam bangi le nam tau ble ngi le leng ba ki bre ko ta ka long ke ka ba bahatam nam ta jongi ban ngi kit bok kit riwang ba ngi nang nakani ka training badan man ta singiru ka awareness mentang sengi bagi lawan kila register kena spa atam ki kena jungi hindre namar babun ki daw kalong bagi dan exam ngatarai ki wan de ki kemi hangning ibun ha ki kemi ki bawan pila ban kren ki ru ke iba penong ki ban wan te ngi shemba kalong ke kam ka bokordor ba mencu ong no mo ki ni ki sipai ki badan hang hakari ka jongi kalong ba de nam ta jongki bangi ngi yo banya pia sup men met ni tip bangi dan ka jing sngan de na kata kadang ngi pensluri ki kena ban join ni kini agnivir nang ta kidan ki bon ha ki jing men toy ki bonus ki baki yo ki la patai I mean kat long shisha ke ka bakordor bhai ki kena jongi ban shim ne ka buksiar ban join ye kane ka kam agnivil ne agni vasu vayu teman menta kasni dan ya ka kini vayu kini di Air Force bat konjur ye ki Indian Army dengan kermen ngin yo pun ki kena ka district jongi ki ban join ye kane kam dan hakani kumba sanspa tam la spa chiteng kide na ka agnivil but la spa ti kena hingatip kide na ka BSF la ira bahaba so aku mga omanya penslur ya baru na samna giban sim ya kane kalat yo kam na marka desya ka mementoy bahai simet kadang kawan rai disiplin ka burom ka jing hindakin mau kumno bahai ni ai ka burom ya I ba ka pat nong dum ha ka tu ka por ka kam ka ba isnem ka jing mentoy ka bayo ya I simet bat ya ka yang kesem ka jong I hadu menta meneru kidang bun ki jing mentoy bekiyo but kani hingi kwa ba penslori kena jani daga bajan ya kani ga kam nang bakila ban wan ra ya kata ka jing ka ba nekong ya ka diga jing mento ya ki simet ni ka ba ar de ka long nam nabi sem jong ki but bakodot ka de nam ta kari jani dari India ba lalu ya ka Indian ya ka ni ka Indian Air Force nam ta ki kan kai ka rally kan long artillery march but ya ki sinrang arpo arterik match hang teh hapo isin ekaman official murki ngan request ya barkhai ci sabahai ngan ya ka district website ko jumi hang tu dan barkhai detail